India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Uwe kena barang dan post nam kerta ulah sangut ha uwe ukuratia ha ciopur jang kemudian update uni ukuratia ulah hiar thmaya teu kena ha baudang sum ha kawa chambal kinong song snong ki badan ha kani ka jaka ki la pentip shiki bahaya ngasam jong niu kena pat mar ki la yok ban kem iau ni ukuratia da ka jing yarap ki ding telai jar ki belayo ban se yau ni kuratia sharing ko hadin belayo jing tips phang kani ka jing ja ka ken hun jong ka alligator department bat ki pulit ki la poisa kani ka jaka bat baro atli ki ken hun ki la pelat yau ni kuratia na ki nong song na ka kti jong ki nong song snong nri ki bahaya ngasam jong te khna ki minjor satia ya kani ha ka mit jong kala asngiu ble bagi bahaya ngasam ki kermen bau te khna red udang em hapo ukuratia bat ki dawa badiban pelat yau kuratia hadin blesei yau khna nak liang ki nong song snong ki la bitar bik la kem uni kuratia bat sat hadu nyu kenta khnang ban yok biang ya ka met jong niu khna bla shangut hadin bun kenta ka jing pin ngau tho katnat forest ki nong song snong ha ka bakhado ki la pendam no bat habalap ya ka met yap jong tu khna nawa chambal